Kini kedai ki tenrai jong u strawberry ki bangi wanra nabar bantung hakak per jongi. Hakine ki sngi ya ki tenrai jong strawberry ngi tung ya ki ha kine ki biodegradable bag ki ba donro ya unu kokopit. Unu kokopit ban bat ya ka jing sngem bat kumjoro ban bat ya ki tin. Kene pat kebalik kedai ka biodegradable bag haba ya nujor bat ki plastik ka kam put kloy haba ngi bu ya ka khandeu. Kini ki sembai de ki bawan na chengai pa te don na pedeng jongki ki ba don ye ki sla ki ba yap don ki sla ki blas dang ban mong ki blas dang ban put te ye kini ki sla ni dei ban weng ye ki bat ban pengkhoj yau ne u tenrai te yau ne u tenrai u bangila de ban pengkhoj ni sathung yu ha ka per rengkat bat ka ne ka biodegradable bag nabakane abaya nujor bat ki plastik ka kamput kloy bat kam don jing ta ro ya ka khandeu te hadin ba ngila de panthung de ro ban ai khnang ba unui ujing thung unom terkhong bat kan don ka jing sngem ha ka khandeu un san un mi ba